So isin pat hagan ni kapon tang ai kubli fi paro para mansin ka kodol. Baju so tenat dan play ni channel dan di unang way to heaven. But ai kubli fi paro kinong kersan la kalong ning ba kucing duai ke jong fi ke bajar hala ke jong fi ying kesem nakamta kani ke channel ka bangin nala susu ya ka ban pen wanra sapi ya ka tin ke jong play la kalong ning ba ke jing duai la kalong ning ba kucing ya yalap ya ka tin ke jong play kalong ke jing persyang na kalian jongi ro pengin yo ban wanra ki borok ki bai dei kat kum ka mon ke jong play te hak ni ke pol mta maka ban ai kubli fi baro ban hak ni ka pon ka ba mta maka ban warna ekonomi kecing ruai kaba keren sakang nak mta kecim kecingi ba punsen ni ha kecing den ti kecingi hapleng jo kacing sate sakum jong ka pop kaba yalam nanti kaba yalam bakla ya ka lenti jongi kaba te merau yangi bat kaba pen sakma ya kacing lenti kecingi bat kaba punya klat i na ublei bat kaba yalam i sya kacing yam bat kaba khanglat yangi ru kaba pele ran yangi ru ahmat ke jong blei borobar hi te hak ni ka pon menta nga simya ka ni ka jingruai kum ka jingruai syam sim ka jingruai ka jonga ka jong phi simet cha ublei nama bun sin ka bangi sate sakum ha ka pop ingin phai cha ublei nama ublei ulong ubadap da ka jing e ubadap da ka jing ai e bat ulong map e la rangi kloi ban penret bangi kloi ban phai cha u te hak ni ka pon menta ka ban ruai ka ni ka jingruai bangang iskem ka ni ka jingruai kan long ka jingkur khu nam ta jonga ba jong phi wat kan long lu kacing ai men siam nam ta kacing kacing ba sisien ka pop kalayo ben sinsia de kacing ka jaga jofi nengin hai pa sebelingin pendam how try no atrai to polite yangi na kani ka pop ka batte ka bakum iya kacing kacing mangin long ka light lut ban syakri ya utrai tengnya ple jimut iya kani ka jingrai ha kani ka pon ta to
play nah cái chính lạnh đuôiอย่างงี้นะก็ปอบบันลาบันพายเชลplay play play ด้วยอย่างงี้นะก็ senang ไปจมูกโคนจมูก Jesus Christ อย่างงี้วะอย่างcái chính lạnh đuôiนะก็chính tệ chính khônนะก็chínhบันเทียชอบครับ